hadin ka jing pensange ia ka jingi lekai football final hamadan mauleng maukhan namar ka jingi tengkho bat ka sngi leg on tap yo MP Badan Borom ka Shillong Seat Dr. Ricky Eje Sengkon kabala longru hadin bun telikiwat jong ka jingi khun ha ka lumpung lekai kenjat bol kabala tip kum ka inter village knockout football tournament acara pun reu kabala peniat da ka mauleng maukhan sports club lane ka MYSC Haribhoi district Manta kesengi, lapan long ye kejingi lekai final, lain ye kejingi kun bani kini ye kenam ladu nega champion. Hagan ye kesengi final, kejingi lekai kira long hapadeng ka paham rio, bat ka nong kse. Kejingi lekai kira long ka ba itenat baha, ba baro ar kenhon kila sei la buj labor ban yo tap gol. Ha ka kela step, ka paham rio kala yo ban tap nengkong ye ka gol, bat ha ka kelamit pat ka nong kse kala yo ban penpai ya ka shigol siya ka paham rio. Kapaham rio ru kam siam ladu mensim Henry kalai kun tenge bet triang bat yo ban tap hadu arkol ha ke kelamit bat ha ke bekut kapaham rio kala job persya ya ke nokse the lai gol la shi gol bat dei lengba ke nek jing job kapaham rio kala yo ban rak sendon ya ke song pisa ka ba arlak tengka kum ka kusnam bat ke nokse ka ba syarem kala yo ban rak ya ke song pisa ka ba silak tengka kinong penia jong ke mauleng maukhan sports club Hagane kesengi kila airu daki kusnam ki bekerpang syakin nong ilekai ki betebit bat ki beken saitam ki beken thup kum ke best goalkeeper top scorer man of the match lembat ki wei Hagane kesipen kot ia ke lempung ia kenjat bol ka inter village knockout football tournament hamauleng maukhan lawan ban aimen sim do ba ransom sutengah ubedei ko chairman ke MIDC ke sorkar jela ubalawan poi kum kongsan haga jingi dalang jong rang ba senong ke senong maukhan uba tebor makri kum sumbut kongsan nang tau ba S masar ubedei engineer ke PWD ki seng samla ki seng long kemi lembat ki wei Ban kilan met ban pelut kapor ngaruh ngapoi hamadan senong klem donong ketu nong benbor kabakut joka jan mit hakisni syuti kisni kelut por ngapoi hamadan senong ban yakin jadbol shipor nak kencan nang song tenan gas Kakam kenjat bol Ngatip oh ngatip Football Ngiilon Ngakwa Tap ball Banyona Gatong Ka football Hamauleng maukhan Ngikwa pin Wan kersyan Wan ken masang lasong jongpi Bami ka MYSC syakmat Bun kisam laki layo galat Lempung hamadan mauleng maukhan Bakisam lasnong kiwan Ban yalum tanpa rasnong Ban nikmat yala kasnong lajong Inter village knockout football tournament Ha madan mauleng maukhan Nang kencan nang snow tenan ngas ngokung bas dan pelikalan hanga kala rum jing snow tenan kakam kenjat bol ngatip oh ngatip football ngilon ngakwa tap ball
Di berubah best Syia juslut barose Nak kencang Nak sok tenang Gas ngokung bas dan beli kalah Hana kalah Rungjing sok tenang Kakam kencang bol Ngatip Oh ngatip Football Ngiilong Ngakwa Tembol Banyola Gathon Kan football Habau lên mau khăn Nghi qua pin Quan kêu shan Quan kênh bà sòng là sông trong thi Bà này mình tìm giá đi Hay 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 Ban su don jing tentu lani tai jing aljumut nakaliang ke jonga kato ka flag ka bala pu om tu kare ka basong lungrim ma we win through fair play we don't come one job da ka jing le kai ka bukut kata ka de ka basong lungrim ka bakit lungrim ma bat ngan ong handi om tang ba ngi long kinong yalam kalabiang habangi long kinong yalam kajing yalong nong yalam bat kajing long ki player football nane kajing long ki referee ngaso kam don jing per ngaso kaju baro ni em apartei ni don kam banyo jing i na ki pajba ki babun ki balang lada ni myo jing i lada ni myo jing sania na ki pajba kam don jing mut kam tam yanga banlong rumba snong nane kam don jing mut Ubaniele MLA lani ubaniele election lani wat ye pi ki player kaju lara pi tibet kanu ru ki ba kin isi ba pi pen i attitude kumne kumtai lai pujat lai purkom kanum internet tengah ngodon ini kentien kendiat penggetu habe dei bat pi ki player kabaning kong hi katim ka di belong katim ka disiplin bat ban burom aman ki tournament kay kaba kila penyat kinong yalam bade ban bot bet bot renti kabat kumjuru mo aga jingile kai kandon ke jingi tengko hangni yang tai kandon ke jingi bakla nginum lalat ne ke jingi bakla kat bangidang iman salat perteli nginum lalat ke jingi bakla sibun ba ke jingi bakla teto ya don kamsim ya map iwe bak to ile kai ba mo ke jingle kai ke jongpi lesi company ko nuksa khamtam ya ki khna snong ke jongi hangne snong nani ki hep ki barit mo kita ki skill ki jongpi kita ki jing ki kabut ka phong ke jongpi bentak bakhia hadu batata berlongkum kan encouragement lani kata ka ransan ke begila ki bala pelong ke tournament bagalong ke jingi arab bagajigem tv khon sama jingi te ngai ka yu kajing yaro ipi kino yalambar o jogani ka Maulen Youth Sport Club ngakermen ba hinai trei shitom na kapor namar kumbang itip himanta ka sport ka diga way ka barang kame ki khamta ma ka liang football kam de shu tam jing le kai henrei ka de ka way ne ki benta ha ka ba ki khon samlang jungi khamtam ki bam yo kam yo jam lalong ka way ka lat ka mai na benta ka jungi diga ne ka step lani ka ne ka de ka jing ki khe jung phi kum ka sang samla jung ne ka molen ka long ka way na ka den san na ha ka ba khon samla jungi ki la ban pani ka talan hoi ki khon samla jungi ki don kam ka jungi practice na ka por henry la da duna ka tournament lani ka ta exposure jung ki kan long lenoi ka ta jing practice te kum kini ki tournament ikermen ka long ka ban mento shi bo ne i khon samla jungi te ngi ai ka jing ro i ki fi ki no pnia baro te haba ni phai shi pai ba ni de ban kanu ki no pnia ki snow shangan haba ki pe ya fi ki pai ba i bra ke sau dong sa ko ni ka ni madan ban sakhi ya ka talan lani ka jing ya ka ta ka jing le kai to wi khon samla jungi ki pni he ni por ke jing ro ka long ya fi baro na ma ka jing don jung fi ki pai ba ka ai ben sim shi bo de om dang ki nong pnia ya ka ni tournament ri kham tam e ki ni ki khon samla te ngam dani e ka bun ban kren
te kum bakal tho hang tai ba wi rang pa snom ne ba we win through fair play te ngi kermen ba jingle kai hakani ka singiru kalong ka ba jingle kai ka ba khoj ka ba itnat ka ba long shokun ka ba pin honi ngi nong pej baro te nga ai ka jingket bok ruya ye baro atli team ka nong se football club but ka we ga team na pamri all the best ye baro atli team hoi ka jingle kai kan don ka jing job kan don ka jing rem henry ka jing henry baro atli team play job lupa ba poisa ka ni final